Yoroi try. Amen. Nai kuble I ye pi baro. Bat ngadwai. Bau blehi un kerku ye pi. Kiba it ban snap. Yakak tin ka jong ublei. Kaba ngidei. Ban kongu. Bat ban pediang yaka. Haganigas ngi. Ngin yapai nagatin ublei. Nakashiti shaki nong Hebrew. Kalanong ka bakandai gadkot ka baat punyo. Kiktin kibaong kumne. Te kumbalabo ya ubriu ban yap tang shisin. Hadin kane kawan kajing bishar. Hakane ka por manta. Ngin yo ban yaslok tang ya ka way ka banta. Nang baka nom jrong palat ya ka por. Kata ka day ka kubor sapang ka jingyap. Ka jingyap ka day ka benta balabo da ublay. Bangi day ban yad lengba. Ay kublay pi iway pa iway baro. Kebay id ban yos ngaw. Yagi kubor kaktin ublay. Nagapor sa kapor. Lengba kisakri jongu. Ngim haganigasla kendo. Bau blay wala penuan long briu yangi. Wala bo iki ayam yagi por. Bangi day ban yay lengba. Kum bangi long kulung long kena. Long samla long rangba. Bat ban poy sa kajing long temen bat kabakut. Kaway pagaway kasngi. Ngiyap. Kaway pagaway kasngi. Karta jongi ka legno ka bannom pai din su. Henry ka kiu man kasnam. Ban poy sa ka jingkut jong ka jiyay pilgrim. Ngimla da lele banong. Karta jonga. Kade ban sangeteng. Banampoy kloy sa kabalut kirta jonga. Kibenta balabo ublay ngin haban yay lang ba. Amdonu wayru uban yo daga waypat kalenti. Kade ban yay lang ba. Kaway nagibenta kabakrautam banginom klet. Yakabangi day ban yay lang ba. Kadai kane kajing yap. Bat yakane om don ubala ban yele persa. Hoi ni persang da kilat baro. Ban yada yala de na kanu kabingitip. Kaban yalam sa kajing yap. Henry. Nin la tang halor kaba ublay. Umpat mon. Ni umpat idon kam ban penpoy yangi saka jingyap. Namar balabuhi daublay bangin ya langba ya kane. Kane kajing jia kawan haka pertay menta. Habalaya septing baro. Kabad ngide ban sumar. Kabad ngide ban yakyar kadbala. Henry. Ba kajingim jong ikan kut nagasla jong kapertay. Kadai kabenta. Kabalabuhi daublay. Haga nagasni. Kendiat kinigi mat kabangin yu abniya slok nagaktin kajangu. Kabanengkong. Kajingyap kadai kabala pentikna.
ke bala pentikna wat haka long breu man breu ru sisin bala pentikna ka deban long bek ka kitab Job ka ong kat saw blanong kat kebasan namar bala pentikna yagi sngi jongu ka jing ken ki bnai jongu ki don bat me la bo yaki po jongu ba la ban rengkang kum ki breu habang isapting ya ka jiyap kamut ngiting ya ka balabu ublehi hod ngide ban sapting kenang benginang ban sumar hakijing jiap baro hakijing ma baro hakino kino gelenti ke ban yalam sakajing yap ngi don kam ban sumar kane ka benta ne ka bha jong wei po wei breu on yo yaka on da habala de ka por bala pentik na dau play kumba ong ka sam u debit prapeu kendai kalanong ka dekat ka basau pe upra uno tau breu uban im bat uban nom yo ya ka jing yap uban pelat ya ka mensim naga bor ka nyamra ka benta ka baar ka jing yap ka de ka balat ya tip lang da baro kane ka pau ha ki riu ble hindai bakila tip hi bakin sayap wat ya lakasngi wat la yakasngi kem tip lano kan jia bakan wan u Jacob ubaya ka kerteng jeng u lakot hadin u Israel haka jing tenju ka baktang ka baulamat onda bole ya sempat yau khon jeng u Joseph u bau ije uong ngalayo ipat ya ka khmat jong me to ngan wat yap menta onda ngalayo ya ka khmat jong me ba me dang im shisha ka kitab Genesis sao peun riu ka lenong ga dekat ka balai po kane ka pen i bau Israel u Jacob u tip baun sayap wala tip ya ka por kabatik na u Jobru uwe na ki riu kraw haka Bible u tip baun sayap wala tip ya ka por kabatik na nakataga daw ukren haka kitab ka jongu kabalay pew kalanong ka dekat ka paar pulay ong kumni nabangat tip bamen ya lam ya nga sya ka jingyap bat hakataga ying balabo ya kiba im baro kani ka jing snow nakaway pagaway ka mansim kayay don da ka ba perkat batip ba shisin kasngi on hapan ya kendo ya kane ka benta ka balabu blay ka jingyap ban ya klat ka met bat ka mensim ha kane ka pertai ya pilgrim ka mat ka balay ka jingyap ka de ka por ai ne ino haki we ya kaspa ka bangidon u Jacob u breu jong blay utip ti kena shen kan wan kapor hakabaun ino yalaki kon kikti baro ki bau bleu la ayo bat bau deban ino yagas pa ka bau don wala benta yaka hakikon ka kitab Genesis kalanong ka basar pukundai ka dekat ka banengkong kilong kmi kilong kpa kiba lebha kiba sempang
hashwa bakini no ya ka long brew man brew habaka jingyap kan wan kis ngeu don kam ban khot ikikon jongki hakapor ka badang biang gijimut jing perkhat kenang baya ka pateng jongki ka spa ka peu kin ai hakikon jongki kidon ki brew ki balesting yakata ka benta ka spa ka peu jongki ki batang halade kim perkhat ke ka ban jia hadin ya ki kon ki ti kum taha bakela yap kendit ya ka spa jongki layak ni de ki kon kum ka jog jongi mentale le wat ki balaya boy saying shari nabaki kmi kikpa kimle nakamentaga pateng jongki kenang bakan suk bakan bha ya kane ka benta bala bu dau blay don bala ban kier kade kumbo ongu debit ha ka sam ka basau pu khandai kad khat ka basi pheu ke ba yap ki ino ya ka spa ha ki we ke ba yap ki ino ya ka spa ha ka pateng jongki ka ban sawan ka benta ka basau bat ka bakhadu ka jinyap ka de ka nong shon ka bakhadu ka jong ubriu namar ka de ka benta ka bala buhi dau blay dan mano balaban yale persya ya ka unong yetu lepa unong yetu khana ecclesiastes kal nong ka ba pra ka dekat ka ba prau don ubriu badan ka bor halor ka mensim ban bat ya ka mensim lamne badan bor halor kasngi jong ka jingyap haka jing im dan si bon ki bau breu de ban yai leng ba bat haba ulaya kendo ya ka jing pang ka jing chia uya le ban sumar kat bala naman ka de ka kambram ban sumar Henry onda habala boy ka por bala bu benta dau blay kaklalong no kum kanong sun kabakhadu ong wa apostol Paul sa kinong Korin kabanangkong kala nong kabakhat sang kadukhat kabaar pun riu kanong sun kabakhadu ya kabon sa pendo kalong kajinyap kani kabanta kabala bu ublay ban yai lang ba kadai tang sisin hi kumbalabu ban kha shisin laboro ban yap tang shisin kumbala ong ka kitab Ecclesiastes don ka yom yakie ke baro kapor ban kha bat kapor ban yap kasiti Shaki Hebrew kalau nang ka bakandai gadakot ka ba arpin nyaw ya ka bala puli kumbala bo yaw breban yap tang shisin bat hadin kani kawan kajing bishar ko kilok ko ki jor ki para mensim ki bakodor tongin tip ya kani kajing shisha ka bakraw ka benta ka bala bo ublay ha ka bangi tip bat snautu ya kata baro tongin puson tongin perkhat ka bangi de banle namar ngim lalat nakani kadon kam tang ban pen krebha yo lap bawan kapor ne kani ganong sun ka bakhadu kaba an pen boy yo brew sha ka bakot snau sun ya ka jing im jongi ki brew la da perkhat bha wat hadin kani ka bakot kaperthe ka bangi alanti kan sabteng sakasngi bishar ya ka ka bangi le ha ka ne ka jingem
labha lane lasniu. To tran kerkuingi lan baganega kubor. Bangin perkat ngin puson. Ladang yus ngau tu bangin pat penbek ilaga jongka jengim. Gidon kamban kelaga bemut. Namar detang ka jengkela ka bemut. Kabala penpelajengi ya kataka akhir ka sengi bisar ka jong play. Namari gijing lek jongi kin pau hakmat jong play baro. Lada gijing lek jongi kisniu. Ka jing bisar ngin ngat ha ka jing penrem bom jukut. Baru bala asu ban pelat. Ya ka jing im jongi lada hadin bagi laklat. Ngindang babe komuto rispa ubala klat no nakene ke pertai haka parsiu jisu ula babe ya kata ka jing em jogu haba ula poi hajing kang jong ka jing jenjar bom jukut bat u don ka jing kuah ka musim jogu baki be ke bathong ke bahaya ngasam jogu ke nom yat nakalenti ke bola yat namar kane ka de ka bala bu benta dau blai to tran kerku yang i baro haga nega step nak benta ka buram jong u Yesus Kristus amen bat amen.